Ha ka janmiet jong ka 9 tarik u Nohprah 2021, ha ka por kumba 5:30 eiei, ki samla kiba pule hapoh ka College of Postgraduate Studies in Agricultural Sciences, Umiam, Ri Bhoi District, ki la pynlong da ka jingïakhih kaba jai jai bad ka jingthang mombati ha phyllaw jong katei ka jaka pule, ban sngewlem halor ka jingshah siat ïap ki 14 ngut ki briew ha Mon District jong ka jylla Nagaland, bad kaba la jia ha ka janmiet jong ka 4 tarik mynta u bnai. Ha katei ka jingïakhih kaba jai jai la ïashim bynta da baroh ki samla na ki jaitbynriew bapher bapher kiba pule ha katei ka jaka pule. Ha kaba ki la pynlong ïa ka jingïaid kjat ryngkat da kaba rah ïa ka placard ban pynrem halor katei ka jingjia shah pynïap kitei ki 14 ngut ki riew paidbah. Kitei ki samla ki la pynrem jur halor katei ka jingjia bad ki la pynpaw ruh ba nangne shakhmat kiba kum kine ki jingjia shah pynïap beiñ ki briew kim dei shuh ban jia. We, the students of CPGS AS Umiam, are deeply saddened by the horrific incident that happened in the Mon district of Nagaland, and we have organized a peaceful candle rally in our college campus to pay homage to the departed souls, and we stand with the families of the people who have lost their near and dear ones. And we are very much hopeful that in the near future, such incidents will not be taking place in our country.